kheiñ duh ïa kata. U Trai u ong ym duh ban bud ïa nga. U hap ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Kata ka diengphna ka dei ban shah pan pyn. Ka dei ka jingshah ñiew pyn sa ka jingim ka jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi bud beit ïa U Trai, U Trai un ym ïeh ïa phi marwei. Hynrei U Trai un pynryngkat ïa phi kaba phi ïaid. Un hikai ruh ïa kaba jingim ka jong phi kaba mynshuwa, kaba phi la leh awria kano kano. Phi la thiah ksat marwei marwei. Lehse phi duh thiah ruh. Nga mynshuwa ngan ong ïa phi, nga duh thiah. 4 baje ngam ju ïoh thiah. Nga la khie, nga ïam marwei marwei ha jingthiah. Ka sngewkhlieh kaba nga ju thiah kam ju rkhiang. Ka jhieh beit man la ka miet, namar balei? Namar ba kata ka pop ka pynlyngnga, ka pynpisa ïa nga haduh katta katta. Lehse don na pdeng jong phi ruh kiba la mad kum kata. Lehse don na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum ha kane ka phone. Nga ïohi mynta katba nga ïaid, katba nga ïeng, katba nga trei, nga ïohi ki briew ki shah teh mraw, ki shah teh shen ïa kane ka phone. Kim don por shuh ïa ka ban peit ïa kaei kaei ka jong U Trai. Kim don por shuh ban duwai, kim don por shuh ban shakri ïa U Blei. Namar la addiction palat ka mobile. Hynrei ngan ong ïa phi, kato ka mobile kawei ka sngi kan sa pynïap ïa phi, kan sa bam ïa phi kawei ka sngi. Te ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban lait noh na kita, nga ong ïeh noh shisyndon ïa kata. Nga ong kylla noh kaba mut, ka por jong U Trai ka la jan wan. U Trai u ong ba nga la jan wan. Ki sngi ki por ki la nang ïaid. Ki sngi ki por ki la nang hajan palat. Haduh katta katta, lada phi sngew ïa ka ktien jong U Trai, wan ban kylla kaba mut. Wat lehraiñ, U Trai u don hapoh dohnud jong phi. Ha kato ka jaka ba phi shong, ha kato ka jaka ba phi ïaid, ha kato ka jaka kaba phi sngap, U Trai u don ha kato ka jaka. Lada u la ktah ïa phi, wat pynheh shuh ïa ki dohnud ki jong phi. Wat lehraiñ ban wan ban kwah ïa kita ki pop ki jong phi ba phi la leh. Namar ba U Trai u wan ban ai ka jingim, um shym la wan ban pynrem. Te nga ngeit ba phi la ïohsngew ïa ka gospel ha kane ka por. Bad nga ngeit ba ki shakri jong U Blei ruh ki la ïalap. Te ka shong ha ka mon jong phi, ka shong ha ka jingjied jong phi. La phin jied ïa U Jisu, la phin jied ïa ka jong. Ngan ong ïa phi, ha kane ka por, ka dei ka mon ba laitluid ka dei ka jong phi. Lada phin jied ïa U Jisu ka dei ka jingim jong phi. U Jisu u la ai ka jingim kaba bymjukut. Te tang kine ki kyntien. Lada phi kwah ban wan, wan, namar ngi dang don de ban duwai ïa phi. Lada phi sa peit ïa ki phone ruh, nga ngeit U Trai un ïoh ban ktah ïa phi. Tang kine, ka burom baroh nga ai sha U Trai. Amen. Te phi la ïohsngew ïa ki jingphla bad ka gospel. Phi la ïohsngew na ki shakri jong U Trai. Ba ngi ngeit ba ka ktien ïa kaba la bet ha ka dohnud jong phi ka dang leit phai sha phi. Ba la don na pdeng jong phi kiba la ktah da U Mynsiem Bakhuid kumba long kito kiba wan pynphah duwai. Wat pynslem, ngi don hangne shiphang por ban pynduwai ïa phi. Lada phi ïoh ïa ka jingshah teh shah khum, ngim pynrem ïa phi namar ngi ruh shisien ngi la shah teh shah khum ha u Soitan. Ngi la long ki mraw jong ka pop. Hynrei naduh ba U Jisu Khrist u pyllait ïa ngi, u pyllait shisha na ka pop bad pynkhiah. Ngi khot ïa phi, lada don mano mano kiba don ki jingshitom, wan ïa ngin pynduwai ïa phi, wat lehraiñ. Ngim pynrem ïa phi. U Jisu Khrist u ong ngam shym wan ban pynrem ïa ka pyrthei, hynrei nga wan ban pynim ïa ka pyrthei. Um shym wan ban beiñ ïa phi wat ïa kato ka nuti kaba la shah kem. Ha kito ki riewniam ki la jan shah ban thymmai. Hynrei u leh kumno U Jisu Khrist? U ong khie, wat leh shuh. Um pynrem. Lehse phi la im nuti, lehse phi la im awria, hynrei ka la dei ka por ba phin kylla kaba mut noh. Wan phai noh sha U Jisu Khrist. Ka dang biang ka por, ka ktien jong U Blei ka ong ki nuti bad ki nongtuh kin ïaid shuwa ka hima U Blei. Wat pynrem ïa lade, wat ong ba ym don pop, ym don mlah shuh ban map ïa nga. Hynrei ka don kane ka por ka lad ba phin kylla kaba mut. Lada phin ïap shibit shaei phin leit. Wat pyneh la ka jong ka jong dohnud, wat ong ngan sa kylla kaba mut lashai, lashai kam don. Hynrei mynta ka dei ka sngi ban kylla kaba mut noh, ban phai na ki pop, ban khot ïa U Jisu Khrist, ban da phai ki pop, ban da ïoh laitluid na ki pop. Ym tang ba phin shu leit jingïaseng, ym tang ba phi ong nga la don ha ka jingïaseng, hynrei phi dang leh ïa ki pop kiba rieh, phi dang mlien ban peit ïa ki film jakhlia, ïa ki pornography, phi dang mlien ban leh ïa ki kam awria ïa ka met. Phi dang leit ban ïalang bad ki samla bad ban ïaleh awria ha kaba rieh. Kynmaw Jisu Khrist ha kaba u ïohi ba la kawei ka sngi un sa pan jingkheiñ bad phin hap ban ai jingkheiñ ha khmat U Blei U Kpa. Bad ha kata ka sngi kam don lad shuh, hynrei mynta ka dei ka sngi, ka dei ka sngi ban kylla kaba mut tam. Nga ong ïa phi, ngim wan ban pynrem hynrei ngi wan ban ïathuh ba U Jisu Khrist u lah ban pyllait noh ïa phi na ki pop jong phi, ki saw haiñ haiñ. Ani to ngin ïa sait ïa lem, phin lieh kum ka ïoh. Lada phi don ki jingpang, wan sha ngi shakhmat, ngin pynduwai. Don na pdeng jong phi ruh kiba lehraiñ ban wan shakhmat, buh ïa ki kti jong phi ha ki met jong phi, ngan pynduwai nangne. Trai Jisu bakordor, ki la ïohsngew ïa ka ktien jong me bad Trai, nga ngeit keiñ Trai Jisu ba me sakhi ha kane ka por keiñ Trai Jisu bakordor. Na pdeng Trai Jisu ba shong ha pdeng Trai Jisu ba kane ka por ki don ki briew ba kwah ban wan shakhmat na Trai Jisu, ka don ka jingktah jong U Mynsiem Bakhuid Trai. Bad Trai katba ki dang buh ïa ki kti jong ki, kiba pang ha Trai ïa ka jingkhiah ba janai. Lada don ka jingpang Trai Jisu, kano kano kaba la teh mraw ïa ki, nga kren ïa ka jingkhiah, ïa ka jinglaitluid na ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Nga hukum ïa kata ka mynsiem jingpang, ka spirit of infirmity kan kynriah. Ka jingpang Trai Jisu kaba la bun phew snem kaba la teh mraw ïa ki, nga kren ïa ka jinglaitluid. Nga wan ban sakhi Trai Jisu ba ïa uta U Jisu Khrist uba la mih pat. U Jisu Khrist uba la ïap, uba la mih, ba la tep bad ba la mih pat Trai Jisu, nga wan ban sakhi, nga wan kren ïa ka jinglaitluid, ïa ka freedom, nga wan ban ai ka jinglaitluid Trai. Bad kumjuh Trai, lada don kino kino kiba shah teh shah khum ha ka jingdih pynbeit, ha ka awria, ha ka klim, Trai Jisu bakordor, nga kren ïa ka jinglaitluid ïa ki. Bad nga ngeit Trai ba men ktah da U Mynsiem Bakhuid. Kan don ka jingktah da U Mynsiem Bakhuid ïa ka pop, ïa ka hap bad ïa ka jingbishar, ba kin ïoh laitluid ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist na Nasareth. Oh, Trai Jisu, haleluya. Lada phi kwah wan shakhmat, ngin pynduwai, wan lehraiñ. Bun kiba la wan ban duwai, ba ngin ïoh ban buh kti ki, ka don ka jingleh phylla jong U Blei. Bad pynïaid la ka jong ka dohnud. Bad u Soitan u pynlehraiñ ïa phi ban leh pop, u pynlehraiñ. Hynrei ban wan shakhmat ban phla ïa U Jisu Khrist lehraiñ. Jisu Khrist u ong, kita uba lehraiñ ban phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan sa lehraiñ ban phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga. Te katba ka dang don ka por, shim ïa ka por, wan shakhmat, ngin pynrem ïa phi. Oh, Trai Jisu, haleluya. Thank you, Jesus, haleluya. Trai Jisu, ngi ainguh ïa me kane ka por, Trai Jisu, ba la ai lad ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel, Trai Jisu bakordor. Khublei shibun, Trai Jisu bakordor, ngi la ïoh ban bet ruh symbai jong ngi, ngi la ïoh ban sakhi, Trai. Ïa kaei, Trai, kaba me la leh, Trai, ba me long u syiem, u syiem, u Trai ki trai. Ba ka